mentangan pen EP kani ke jing pang ke bayong lut kisla jong ki sok nyam tra ki sok jau kani ngi khot ka suti mol kadi ke jing sop yong ki kisla ye ki tenat bat yo sok barok ko la de phim sumar yo ye kini ki jat jing pang pila ban nom yo sok nomor ba kan kata ya ka photosynthesis kini kisla ki nom la ban sna jing bam kin sop yong lut kum ne new fungus udah ukap medium species ke kerteng jong u hajing shau ni fungus dei babam uniusla hari ubam ke jing lek sabar jong kinyang kadau jong gadi ke jing pang kalong baki kinyang ki wan ban bam uniuso bat ki lek sabar katu ke jing lek sabar jong gadi kinyang kum ki afet ki white fly ki skill katu ke jing lek sabar jong ki kalong ka bathyang kalong kum ki jer kum tu kathyang bha tikini ki fungus ki kap medium species ki wan hakni ke jing lek sabar jong ki kinyang bat ka sapenlong kum ne ban yong kin sag sop lut yo sla barok kuai bat ondala sop lut kini ki fungi ni u fungus hakni ki sla barok kuai kemut kini ki sla kim la chu ban trei kam kim pinom yo so shibun mar kinom la ban sna so bat kan penduk nong bhai pi nak ta ka daw don kam ban sumar kumno ban sumar yo ni jingpang banongkong kalong phihap ban sumar itu ki kinyang ki bawan ban lek sabar bat usawan sauni fungus la de pi sumar ki kinyang uni jingpang unom don huding jong pi kini pat ki jing thung ke bala dep yo ekani ke jing pang ki bala sop yong gum ne la da pidon tang si tan rai he yeng ki barit phila ban saj la ka solve maru e bha ban weng kini ki bayong hedel ra pidon da ki per ki ba he bha ki bon bha ki dieng kamlong ga basuk e phi ban saj kum ta phila ban penon kam da ba khle yo maida shikilo maida ha ka arpasan litar ka pen saat ikini ka khnang ba un milai bha onda pila ada ban khle sa spray gini jing thung jong phi baro da gani ka maida te kani ka maida onda la terkhong ka shong kon rong gum tu ba ka por ba ka shong kon rong ba ka piet se jrong uni u ba sop yong ro u piet rengkat ba uni maida na ka daw pila ban khle shikilo maida ha arpusan litar ka sa spray kani kan ya da bat kan sat gini ki bayong hanrai ka bakham kong santam ka long ba phi hap ban spray ki dawai ban penyap ini ki kenyang namar la da kini ki kenyang pi klam sumar ki dang don kani ki jing sop yong kanang wan shiwan namar ki ju ha ga jing le chabar jung kini ki kenyang na ta daw hadin be philap pen khoj ikini baro ka bakong santam ka long sumar ini ki kenyang man ka por pi de ban pej bha bat spray ki dawai kanang ba kani ki jing pang kanam yo shu ban wan ha ga jing thung ki jong phi